Kaseng All New Trap People United Front EHPUF kalapan pa ko jeng persya ke jeng temu jeng ciyong Multipurpose Society ban pan khalai beng first prize jong kalok kidro jong ki halor kanong rim per ki kan honong elam kaseng ke pakan thop yeu Presiden John Pawa bad usketri W langwat kila ong bag ciyong kila dap pan khalai yak first prize jong kalok kidro jong ki hakar pratarik bnai khandai arjar psaw hakaba kila pan banai ke result jong first prize kabadai unambar lai iwin rew san khandai ar kumta da ki pheu jan ngut pajba kila bread tiket jongki namar ba kila pan brai ke nomor bapom kat ba ka step jong ar khandai tarik bnai ba khandai arjar psaw ka chiyong Multipurpose Society kala pan bna ba ka don ka jing le thok ha ka jim pan khlai ek first prize kat kum ga kila pan bnai ke social media ba YouTube channel kat kum ka jing phla jong khna ha kilap thai ku bor ki ong ba ki bore ik tiket apo ka jat kaya pher na ka jing ong jong chiyong ba ki ong ka don den kabinet kamot bagi bore epokten kaciyong Multipurpose Society kapan menabat pan khalai beng first prize klem perkhat pad itu ki pheu jangot bla bread tiket namar bagi lepan benayu nambar bapom hakar pratrik benai khandai arjar psaw kaseng kla deb bu jing thoru hakat nyotorik benai pheu arjar psaw ha jowai police station halor kanai kan rom karam jong kaluk kidro jong ciyong Multipurpose Society nakaling kaseng EHPUF kla deb ya kendo ik tim ciyong Multipurpose Society hak office terekam jongki ka sipho terik benai sipho arjar psaw hak jing ekran kaseng kerpat iki bakin print tiket biang ban sami tu ke bladep tiket da kebab tha ik pajba ban pan phai tu tiket jongki ban sim naki we kum joro ik tu ke blabret tiket da kebab bu poriki nang ta sa pen khalai biang na ka liang jong tim chiyong Multipurpose Society tim peding jing ajong mot jong seng bat kilong bakin pan khalai biang klem da print tiket su kaseng kadawa balada kim la ban print tiket biang dei ban IT no jaka jing penyaj dak office jong ka DC ban lai ek don kam dan ne ban donate yak ning first prize syak jaka reconsuet dei kini kinong rem bakaseng EHPUF ka prasya ek jing tmu jing chiyong Multipurpose Society ban khalai biang first prize lada kam la ban IT tiket biang yak tuk bla berat tiket kum ta kum kaseng ka baterai nang ta ka bah ka mi juga imang salang bat ka hok upai ba kam la bat pding bu pai ba undo ya ka hok